Kublai PUA Ipriang Subhai P second Amen faithful and true channel but agani kasigi sin kijik men kre na kabanta kasingi Pentecost muta kasingi ke ba arpu sao agani kasingi arpu sao shwa kasingi Pentecost ipe ngia pelu jumut halor ki so jong umen sim bakui ki so jong men sim bakui ya ki bangi sem kamta me yakini ki so jong men sim bakui Hakai siti jong Paulus apostol sya ki Galatia kalong kapasan ki dekat arpu pat arpu lain. Ha kena kesengi. Apa ingin ada begini si ban pej ya kena kabor. Ikan mau atau sengi bangi pej. Nak kam jong ki apostol ka lenong ka banikong ke dekat ka pra. Ha ka ba ujisu lapta ya kitu ki senrang. Ula ong kumno bakin up shwa bakin dak bakin yo shwaya ka bor bat ni siam ikin ki kitin ki barat ho hang tu wahaka kamjung ki apostol kalnong ka ba ningkong ka dekat ka pra ujisu tha eki kumta bakin up shwa dala yo e ka bor nang ta kisah la kin ban let ban yalap ban saki Tujusu wong kumno iki pirsa dap da kabor anda umen semba ku wan hiar halor jongpi pirsa dap da kabor anda umen semba ku wan hiar halor jongpi pat pirsa ki yanga ha Jerusalem ha Judea barakawe pat ha Samaria pat syadu bakut ka pertei wong Jisu te dakane kabor jong umen semba ku ki kun ki jong blay ki lak ban sei sok sibun ki lak ban sei sok sibun te utaw la pendait lang apa yang grafted utaw la pendait lang yangi ha uding so wanyu bai sisya un penlong yangi bangin sei ki sok jong umen sim te kita ki sok jong umen sim apa yang ipet kani ka city sa ki Galatia city jong Paulus ki Galatia kalong kapasan dekat ke ba arpu bat arpu lai yakini ki sok ki bangi i hangne ki don kendai teli kita ki sok jong umen sim bakoi kat kum kaneka city kita ki sok arpu lai Kajing Eid, Kajing Kemen, Kajing Suk, Kajing Yaisha, Kajing Sebun, Kajing Keluit Mensim, Kajing Ngej, Kajing Jamnut, Bat Kajing Kuit Mensim. Persya yakini Omdon Ain. Tikini kipangi siam ha kene ka city. Jong Paulus apostol syaki Galatia. Ni im da umensim. Agar dekat ke ba arpusan ni sem gini kitin ni im da umensim kata nginang len yalade kataru nginang im kat kum umensim di kumno ngila ban im kat kum umensim kadon ke jing batai hang ni hi agan ke ju hi kalenong ba kata nginang im da umensim kata nginang len yalade kemut ni len so yalade te kata ngin kat banginang len yalade te kataru nginang roy pat nginang im kat kum umensim hat khot ka bakhan riu tho yakane im kat kum umensim kat ka bang ong kalong pa phidei ban im kat kum umensim pat phimdei ban penhun kat bakwa kato kat banginang len ya kajing kwa jong kato kata ngin sala ban im kat kum umensim kini ke bai hab bat ka gospel kat kum u Matius gospel kat kum Matius kalong ko bakhat andriu ngi pule khendiat ya kene kajing hikai jong Jisu gospel kat kum Matius kalong ko ba khat andriu khat arpusau kat arpusau terter Jisu ang haki senrang lada uno kwa ban but yanga to un len yalade un ba yala keding pena
bat un buat yanga len yelade u Jisu hi u hikai ban len yelade tu Petrus ru usim yakane ke jing hikai ban len yelade kata nginang len yelade kat kum ke jing hikai jung Jisu kata ngin saim kat kum uman sim bakui ke jing hikai jung Paulus apostol de lengba uman sim bakui lapen pai biang yangi sya paradise layalam biang sya kahima jung ke beneng bat lating yangi kum ki kun la ai jing slur ban khot ya ublei pa bat ban yo benta ha ka jing ai e jong Chris la khot ki kun jong ka jing shai bat la ai benta ha ka burom bom jukut la batai u ne we uri khoi pakerteng u basil ha ka we ka kot jing batai jing hikai jing u pakerteng de spiritu santo paragraf ke ba khatsan te ke jengmut jong kini kisok jeng men sim bakui kidei ki jing long janai ki pa omen sim bakui upen wandur hangi kum kisok ni kong jong ka buram bom jukut te ban yo ekane ka buram bom jukut te omen sim bakui upen wandur upen long janai yangi upen ban penmi ya kita kisok ni kong jong ka jing im lene ka buram bom jukut ka jing im pateng la pateng lene ka jing hikai pateng jong ka balang kala jer yakin kisok khat arteli ha ka ne ka sici ka ba ngidap pule mene ngidon khandai teli re ha ka jing hikai ba jing im pateng la pateng jong ka balang Katolik jing balang ka balang Kristan umritang Katolik ka balang Kristan bro ka we nadu ka pastang kala jer yakine khat arteli ini tang khandai teli khat arteli perke kita kajing e meningil ong kadon lang mene charity kajing kemen joy kajing suk peace pareng kajing yaisha patience kajing sebun kindness kajing bha goodness kajing kluitmensim generosity kajing jamnut gentleness kajing yaine faithfulness hang meneng idon ka jinget faithfulness ka jing adkar modesty ka jing tingkan self control but ka jing coach soti chastity yakane ngidon hakata ka ba ka bible version mensua ngong ka Latin Vulgate di hakani ka Latin Vulgate para ka pareng idon ne ka Bible ka bakateng Douay Rheims version yak hakani ka Bible English Bible Douay Rheims version kadon niki khat artli ngan pule yakene ka badaya ka pareng nakani ka Bible kabala penkela na kaktin Latin sa kaktin English yakabala sim yakene ka Vulgate yakaba la penwandur yakine haki artli ki jaka kawe ke jaka ka kerteng ka Douay pat kawe ke jaka kerteng Rheims te nak takadaw sa ai kerteng yakine ka Bible Douay Rheims version pat hakane ka Bible English ngan pule yakita ki khat artli ngan pule ka pareng but the fruit of the spirit is charity joy peace patience benignity goodness longanimity mildness, faith, modesty, continence, and chastity. Khatli. Di nakanika Bible ngidon yakine. Nakanika Latin Vulgate, but kabalang rukam hakir kom hikai jongka hikai berbor yakine. Haka Bible kabala sim na ka jingtho Greek, but nakini city blatho kila perwandur khandai teli but ba kham ong berbor de khandai teli henrei laju hikairu spang kini ki khat arteli ki so jong women sim bakui te kan ni kasi sa sin ha ni kasi ngin khot biang sa sin ya women sim bakui bon wan ban san shar yangi bon wan ban hikai yangi
ban penlong yang isi sya kita kikun ki jong ublei kikun ting ki jong ublei bat lang ba jong kani ki jing don jong men sim ko hangi kam tame ya tu ke jing ong mene pa katangi nang len ya lade katangi nang im kat kum umen sim ko la don na preng jungi pa kwa ban im si sya kat kum umen sim ko ngidi ban don ya kane ke jing len lade ya kata ke jing kwa jong kato ya ke jing tri kam jong kato par hakane ke siti hi sakinong kalitia pitip hi ki kita ki kam jong kato ki kita ki kam jong ka ain sapule hang tu hari hang ni jadi hakane ka jing kren ke balengkot kwa batang ban wan ra ya kini ki so pada ki jing persya ya kini ki so ki don ha kini ki khot ki pa kam haswa jong ka khot ka ar pulai pila ban pulai ber tip ya kata hani ka por tungin khot ka pat biang ya man sim bukoi hakateng pa bedu kun man sim bukoi amen wan man sim bukoi pensai ya kid unut ke jongi bangin WE ya ki aka pada ke jong play wan man sim bukoi ha ke jing mot jongi bangin dup tip tu ya ki aka ki pada ke jong play wan man sim bukoi ha ke man sim jongi bangin long tang jong play pen kuj bat pen kentang ya kat ke bangi perkat ngi kren bat ngile kenang bagi eki borok khot kin long nak menta ka buram jong blai amen hak teng pa bu kun mun sim ba kuj amen